ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka khat khandai trik urisau arajar arpuai kala penmi ye ka jingpen bana ban khangno mardor ye ka jingpen don kam ye ki plastic ha ki yo ki baha hapo ka jingpet jingkmi bat hau podu sam jong ka council ha ka jingye kren mat ki lat pathai khubor u chief executive member jong ka council u batita starwell khan Ula ong baka council kan sa pantray kam ye ka jing ptha da ka bas dang shwan ki dukan ki badan ha yodo ha ka ba an sa pha ye ki police enforcement lamba di ki police usem ka hima melim ban lejurip ye ki dukan ki badang pendan kam ye ki plastic hapo yodo Shusho ulo ongru baka council ka pan ye ka jing ye trailang jong kis em ki sarkar bat ki rang ba shnong khnang ban dubla ban rat dingkhong ye ka jing pendan kam ye ka plastic Hagajo ka por ka council kala maham ting eru ye ki nongkhai bar jilla ki bajude ye ki plastic baki dei ban sange no mardor hanrai lumkumta ka council kam ban se ban pendam no shisindon ye ka trading license kabala dep ai kala don ka we ka notification ka bala pendi da ka isi ka bala dep alor ka cing penjari kum kanu plastic zone ya baro ki jaga ki bahap po kecing kini jom council dia kapor ke bangi penmi yang ini notification aku tu kapor ni sedang syuan nak yo ki badai ki yo ki bahap po kecing pet kini jom district council bagum juru kecing pet kini jom ki siem ki clean no sunshine Bat kabakam ya concentrate pa kato puan kalong hakabede bat kayodu nama kaladon ka jingut ke jingnam naki pat ba kumjuru ba ni pentrikam ya kata kaan ka ba umsyasyu ya ka ban penon ya ki plastik Tidak terkadang nak kalian jom kan isi bamanta adin jom kan lockdown adin jom ka situation ka balong kumde nilai syong perkhat kum ka isi bat nilai syim biang yang ni rai ban pen kan mau biang sesisin ya ki pat ba kham tam ki nong di dukan ki badan ha ki yo ba kumju kham tam ha ki yo do ba ha kan ni ka kentiru nak kalian ka isi kala pen mi biang ya kena notification but khang si sendon ya kecing penan kam ya ki plastik but haga ni ka kenti ka pamanta na kalian ka jong ka isi ngilarai ba omre tang bala si pemi da ka notification but shen ngin safa ya ki enforcement ki jongi bakin let but checking hapo yo haki jaka yo rengkat kajian trilang bagi pulit siem jom ke hima belim kabangin sedang syuan na yodo bat nang tangi sapur syaki we pat kiyo ki badan hapo uput sam jom ka district council ke jungi tidak lengba kini ngi kerpan ya ki klik nong sensyar nado ki siem ki sodar ki rangbash nong bakin ai ke jingi trilang but ka strip committee halo kini kebenta but syuk ngakwa ru ya kaban pesngau kalian ke jongki na kalian jong kini ke isi ngila pasu apa ka house ya ka solid waste management bill but ya kini ka bill ngila pas haki session ke baladap but hadin ketu ngila pa syu gubernur no benta banyo asen but hadin ba ka expert committee kala pi nya yang ni bil lalap badon kat tu kat ni ki benta ki ba ngiha ban penbet ki ba de ki minor things ki de ki major but ikini benta ngila de penbet but ngin seri introduce biang ha kan ni ka session ka ban long benta nang bangin yo ban pas no yang ni bil ka ban nang pen khlan chu ya ka jing trikam jong ka council ha ka jing ade
ban pet ya ke jing long ke jing khoi ke jing suba ka bahap apo put usau trong council kung bakitip pa kala donru ka Supreme Court order ka ba la kentu ya ka sarkar ba kumju yangi ka district council bagi dai ban kemi benia ba halo ka ni ka benta ya ka ban maintain ya ka jing khoi ke jing suba apo put usau trong council te lembaga ni ka notification ka bagi peni biang menta ni ka pat ya paro ki nong song dukan kham tam ki badon hapo yodu bat ngilarai ru naga ni ka executive committee ba kham tam ye kitu ki dukan ki badi ki ni ki plastik balada ki daily ki jong ki breu ki banabang watla ki ladon ye ki trading license ki bala issue dengan ni ka office ni bansi bala dalam wat ban cancel ye ki trading license ki joki lamar ba ki penkheng ya kan ni ka an ya ka bala bu kenang ba bom dei ba syu ban kam trading plastik kani kalau ka sing pat snow na kaliang jungi ki isi halo ni ta council ku mangi ong ba idon ru ya kan ni ka waste management department ka bang ipet ani let's say ngin sabu ikini ki signboard kani ki simpan mana di hoardings ki bahag itu ki tourist spot nakaliang ka district council bangin sa bu keleng-keleng kat ki pangala toy ban le nakabantaban ang ni ka no plastic sabaran ang hamni ba jing khang ya ki ni ka ben kam ni ki plastic ha ki yo ki repair ka bahab apo ka jurisdiction jawa sa council so gani kan play lot shi benta pa ya ki we de habani dei ba kim pumni no ki ki paper bags kan ro kalong pa we shi benta ban play lot manai kam ai jam se nabi kan nong kum ka bakin la ban yang ki kizat ki jongki dia nama bala dam la ban penon kam chu di plastic dengan thai ki di stam ki paper bags ki la ban penon kam kum juru kum ba na do ki por misha ni ba ini ki plak yo ki do na ki plak khasi ki jong ro na ki la sam ban do jai no ki ba bon ki penon kam sho ye ki ni ki plak yo ki jong ro jong tengah ni ham ni ro itu ki baju Shnai ki di play ro ki long yang sachi sen ka ba ese ki yo ya kala ka bai ka ji ka ba di na to penni ya ka khat handai terik mentar singi khat handai terik oto ba dengan long effective ina do kila laluan ki nu ki society ki balik ya kan ni na kalian council ni sa ai ka mang tengka ka ba kham long kerpang na ka scheme ka bangidon na bata bat seluruh